ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyambat penjaslian Umrupa Premium Meghalaya. Sophistication meets style. The stylish trendsetter Tata Curve SUV is in town. India's first coupe SUV is now in Shillong. Net Foodish. Ordar mapi nginwan ramangi hakerdob ying jongpi. Ki noi lam bagi dekat jongka nong talang Area Development Council balalam khamat do Presiden ubat Twin Sun Mukim ha ka arpui terik risa or harja pesau ki lale jurep ya ka jing pentrei ya ka warehouse bat ka ram ni ka linti ya ban pensuk ya ki nong pang han nong talang CHC ha ka baki lalap baki ni ki jing trei balas dang na du snam arja arpui ki dang sateng hadu menta ulai thu ru ba ha ka jing jurep ki la ya kendu ru yo kontraktor ha ka ba ulah kular ban sna pendep ya ki jing trei ha po news nam arja pesau. Harga bandung kong ni dap da gajing sosi bandia thu harga jide bat kene gajing tray ke badan hang ne namar nagaliang jongi kum ki khot jong ka council isku thu ba kene gajing tray hang ne kala kham slam nadu slam arhajar apwe te merita hadu mentaru kene gajing tray kam yai be kam yai renti bat kasa kut hadu menta bat ni yo I kat kum ki Siti ke bala Aisyah daga sorkar ki work order bat ki way ki kot isla ke bang yoi haji syara de ban pendep ke ne ka jingtrei hau benai Disember jong sinem arhajar apsau tenrei hadu mentang I gadang ya sateng sakut te nakaliang jongi ngilayo ban kenduk menta kasni bat I kontraktor badai pek badai pentrei ya ke ne jingtrei ne khamtam ya ke ne karam bat mdei tang karam rebat ki way ki jingtrei kum ki arwol nangta ki sopit bat ki jingtrei ki badai ban repair ya kan ko hospital jong nong talang CHC te nagaliang jonga kum presiden jongga council ni don kisha ke jiso khia na ka benta kan kam dan rei dokumen pat ban yathu kan ko por ban nagaliang jong kontraktor hadin bangila ai ya u ke jingtip bat nila phakot u bon wan ha kan ke jaka nila yo ban ya kren sibun bat ha kan ke kren bat u kontraktor badai pek ya kene ke jingtrei hang ne ulah kular na ka bentai ka ban pendep hapo jong nu snem arhajar arfusau bat kat bala hau benai mach jong snem arhajar arfusan nyo ban pli ya kini ke jingtrei baro ki bala pen kre bala pendep da unu kontraktor akaliang jongi kum ka council nila ya manjur lang bat ni ailat ba unu kontraktor un pendep ya kene ke jingtrei bala kular ban le kene Klem sange syu hadu banda dep ya kene jingtre banda galiang jongi kum ka council ni karpat jur nagaliang jong ka sarkaro nagaliang jong ki bor bade khmi ya kini ki jingtre khamtam ke bade bat kene ko hospital ni karpat epi ba piso ba banya tukular lem banya rap lem naga benta khnang ba kini ki jingtre kenam sakut bat bakila bat pendep lagi kene gede ki jing ya thu jonga naga benta kini ki jingtre ki bidan hang ne bat sakawai pat ka benta ngela yo ro ban kren bat I kontraktor badai pek badai konstruk ya ka warehouse badan hang ni hajan hospital hi tena ka benta kene ro ngela yo ban siam bat kontraktor bat ngela yo ban kren sibut bat lokular ban pendep no hapo jong kene hi kasnem arhajar arpusau tena kaliang jong ka warehouse ro ni ap benta sang yagi tiar gitar ki ban wanbu ki machine bat ki benta ki berangsa jong ngene ki tray te hag jide bat kene ke warehouse ru nagaliang jong kontraktor la kular ban pendep ya kene ki tray ba u la yo ya ka ban penpau hidala de ban don dekat bat ni ha kene ke jingwan jingo bat ki jingwan pek jongi kene ki tray hag jide bat ka warehouse ka bangi la yo pediang ya ka work order nila yo iba la
Solkar kalau estimate hadu rapolak naga bentai ke ban pendep ikan ke jingtre hang ni. Ke naga liang jong ke warehouse kumbang kalau itu nadu bene ba kontraktor ular ban pendep ikan ni. Nangta ke jingtre pat karam isukmen ban itu ba ngelayo ru ya ka estimate kepala ai dau kontraktor rengkat baru engineer bawan lang hagene ga jing wan jungo ya gani jingtre jingta. Bat nila yok diang kat kumba la yutu da engineer ka poi hadu nyo po nyo lak around 80 lak kane ka jingtre ka ban pentre na ka benta karam bat kibi ki jingtre ki badon ha kane ga nong talang sisi.